I could play Christmas if he. I get getting a cook by him, but in board, go to Trajing with Jisu Khrist. Haga Nika Christmas. Kadeka Jinkan Mao. Yagataka Jing. One long brew, go to Mukunu Blay with Jisu Khrist about try. U Emmanuel. Ubala Sle. John Blay, one shikendo. Yagaban Penim Yang Abadipi. Ka Christmas Kadekata ka Jingim. Bad kata kadeka jingim kabakarhai. Jisu la kular, yagani ka jingkular. Ba kata ka jingwan ka jong ukun ublay siya kabertay. Kalong ka jingim. Bad kata kadeka jingim kabakarhai. Hagani ka Christmas. Hagani ka snam arajar arpuway. Mandaw banay December. Hoy don na pedeng. Jongi ki babun ki mensim ka bakodor ki trang ki seliang. Yagaban yo diang yer ke jingkemen bam cikut. Yagada ke jingsuk bam cikut. Ka perthai baru ka wei ka mat ye ke jingkemen. Ka mat ye ke jingsuk. Lengba ke ni ka ayom. Bat kile kemen ke babun rukam. Festival jang perthai ke babun rukam. Ki jing entertainment la ni ke jing penberingia ke babun rukam. Hynrei ke Christmas ka di ke jingsuk ka bashisha. Namar gade ga jingim. Bad kata ga jingim ka bakarahai. Yohanes shipo. Jisu daladi kular berwang. Unong tu umwan rei tang ban yo tu. Bad ban penyap di. Bad ka ban penjot di. Rei nga ngalawan bagin yo ay ga jingim. Bad bakin yo ya ka karhai ro. Nga ngalawan. Siya ni ka perthai ong utray jingu Jisu Khrist. Bangi yo ban rakhi gani ka Christmas. Jisu terwai gani ka khubor. Ya gani ka jingkular. Ha gani ka yo sngau ha gani ka sngap. Wong ngalawan bagin yo ya ga jingim. Bad ka jingim bam jikut. Bagin yo matru ika kerhai. Kata ka jingim ka kerhai. Ha gani ka ayom. Kata ka jingim ka kerhai. Ha gani ka Christmas ka baro. Ki mensim ka bakoror ki kmelenti. Ya gada ka jingkemen bagin yo ya les ngobha hakani ka ayom. Gada ka jingem ya ka bau Jisu kular pan ai hangi. Ka jingem ka bakarhai. Ka ai gada ka jingem ka bakarhai. Gada ka jingem om kata ka ba syutip ya gada ka Christmas. Basyo sngaw syapang gada ka Christmas. Hoy habangi yo ban mat ya ka ayom. Ki bun ki breu ki don ye kata ka jing sngau jing so ktik ka mensim ban rakhi Christmas namar ka don shisha ka jing kta ye ka perthai baro khowei hagani ka ayom baro ki breu ki yakmi ye ka Christmas ban ya les ngau ba namar ka don ai ka ba krau hagani ka sngi wat la kim tip yo blai nyuma tenreu Jisu wong bangalawan bakin yo ye ka jingem. Bad bakin yo ya ka kerhai ru. Ka jingem ka kerhai. Kamday ka jing tip. Syapang ka Christmas. Kamday ka jing yo sngau syapang ka Christmas. Hynrei ka jingem ka ba mat taladi. Ka jingem ka kerhai. Kaday ka jingem ka ba mat taladi. Yauta ubalawan siya ka di ka perthai. Pan panlong ya ka perthai baro ka way ban rakhe ya ka ni ka Christmas. Ka jing em ka bakarhai. Kaya ka jing tip yo Jisu na duk donut barot. Ka jing itu yo Jisu na duk ka donut barot. Ka jing pediang yo Jisu na duk ka donut barot. Naru ka jing perkat barot. Bad ka bor barot. Kata ka jing syampang barot. Yo Jisu Khrist mau try. Ban kedrop yo Jisu haka mesim jangi. Ban kedrop yo Jisu haka donut chongi. Da ka jing eat baro. Da ka ta ka jing skautu baro. Bar ka jing itu shena bau Jisu long try. Kata ka jing em ka bakarhai ka ba mat ka jing em. Ka jing em ka ba da mat. Ka jing em ka bakarhai ka bau Jisu wong bakin yo ban mat ka jing em banga ai hagi bakin mat ka kerhai ru. Kata ka jing em ka bakarhai. Kada ka jing em ka ba mat. Larang ni mat ka jing em. Ka ba baru Jisu Khrist hakani ka Christmas. Ni mat ka jing em ka ba karhai.
tang kita kiba mat, tang kita kiba wan show Jisu, taga dono barok ban pediang singo bahayu. Jisu wong ni kita kau kendai, Yohanes sipo kendai wong ngalong utau jingkang. Ngalong utau jingkang ong utrai Jisu uterwa haga ni Christmas ya nuri ya no na pedeng jonga ba jongpi wong ngalong utau jingkang. Bat uta unu nuru lani uta ubapsut syaka de jingkang danga ubapsut siapa danga ong utrai. Uta ubapsut siapa danga ubapsut show Jisu ubakomut ubapsut syaka de kamera haga bau Jisu long jingkang. Jisu penseri mangne yo no up langbrot bat bagadon ga jingkang ye ga kamera naga banda ban set ye ga langbrot aga ga kamera ga ying baru Jisu yeng aga ga jingkang baru da up ya nuri ya no nagi da ga langbrot ban psut se ga kamera ban psut se ga sam ban psut se ga ying baru Jisu yeng aga ga jingkang baru ong no ba psut sha kata syapo danga menamar bangalong utau jingkang banga ap hangta ununu bawan ban psut syangawo syaga daga kamera unyo like him dekat ke kendai wong ununu ba psut danga wong syapo jongga daga jingkang lani ga ying lani ga kamera wong ba psut leng badanga unyo like him but unyo mi ru unyo rung syapo sendan badu unyo mi nangta baru dia syam ya ka jaga plang ke babaha. Haleluya. Ka jaga plang ke babaha. Sengap ke langbrot kiwat ka jaga plang ke babaha. Ngi long ke langbrot ke bagan jaman sim. Ngi long ke langbrot ke bagan jaman sim. Lada ngi wat ya ke Christmas. Ka day ke Christmas ke ba don cingim. Ngin kali ni ke jingkali utau jingkang ulong Jisu Khrist wo trai hatu ulong ba shisha. Hatu kita ke jingkular ke jong Jisu ke longga basisha. Log bayi ke nika por. Haga nika ayam uni ubenai Desember menta ke snem. Dana bereng jong pi hang nu bapidan. Bat pikeli ke nika jingkeli hatu tau Jisu baong. Yohanes kendai. Lanong basipo dekat bakendai. Ngalong utau jingkang. Unu nuru bapsut siapa danga unio like him. Hatu utau jingkang udai sisau Jisu. Lada dana bereng jong pi kepala wat ya kadang jingkeli pisam maga dega Christmas kani ke jingkeli galong ye pi kani ke jubab galong ye pi galong na benta kita ke seliang bat ke terang ban syam ban mat daladi ya kani ke Christmas bagadai syapang gajing roki ke basisha bau Jisu wan syaka persai naga pada penim na benta jonga bat jong pi hang no ba pidan ngade por puson ngade tien Jisu ngalong do jingkang uba psut syapo danga unyo like him but unyo rung syapo sendon syaka daga kamera kamu syapneng syaka daga jingim bam chikut banang ta unyo mi nang ta sya unyo syam ye ka jaga plang ga babaha ka jaga plang nam dagi langbrot ki ba im kabamut ki mesim ka kodor kabalong mangaban mapi ki ba wat ya kata langbrot ya kata ying ka wat ka kamera ha ka badon tau nong ap langbrot uba yeng ke jingkang o Jisu ngalong no ap langbrot babaha wan sing ke bersai ukalalong no ap langbrot babaha janga bat jongpi ki balong ke langbrot bagan jaman sim pilong ka wene ki langbrot ke bala jano le sino trai pilong ka wene ki langbrot ba sakamano le sino blay pilong ka langbrot le si kabala cengai no bak na ke jingya dai ke ba jantam no trai Jisu wan manwat ya ke ba kum ke langbrot le si bidai ka wene kita ke langbrot ke ba pios ngau ne ka por leng bagan ke tendong jing sawa bo Jisu greno ngau ba long utau jingkang ba im ununuru ubapsot syapo danga unyo like him unyo syam syapo gaba bahatam unyo mino nangta un syam mega jaga plang gaba baha unong tu umwan hynrei tang badio tu bad badio peniap bad badio penjate ong utrai hakani ke Christmas udon nong tu Jisu la kolar ya ke jingkolar bo nong tu wan ban penjot ban peniap ban bad ban tuno yang abade pi nagata ga jingim gaba kerhai
unong tu hagapor bau Jisu wan lakai usen ka berthai udon unong tu bakrau baru tau deu Herod ya bau Jisu psut tau balapan yap sibun gimen sem ka bakodor hagade ka por namar ba wat ya Jisu ban paniap re umyo ya ula paniap iki khallung khanna ya ba po arsnem ladon ka jingyam ka bashirkai haga to ka por haga balakai Jisu segane ka berthai Jisu nomar ka daw unong tu umwan hynrei tang ban yotu usaitan ude unong tu usaitan ude unong tu ya gimen sem ga bakodor no blai la da ngabar ping yo so ne ga khubor bat ni sngau tu bala shatu ingi la sha luti ingi naga ying ga jong blai la sha penjot yangi naga da ga jing em ga bakarhai ya ga bau Jisu la kolar ga de ga ni ga por ga bau Jisu wat inga bade fi ukhat biang inga bade fi ong wan sengap sut nanga rum biang sa sisin ba phin yo ega jingem ga bakarhai sasisin kumnong in yo ega jingem ga bakarhai kare ga jingem ga bangi mat biang sasisin yo blai haga donut ga chongi ni mat biang sasisin yo Jisu haga donut ga chongi wan lok ba ye de ga por blai ba khot ye de ga bri phi yo sngaw nga bri phi bangi yam ni pa gom ge lang brot haga jing kuslai ga jing sosi ga jing janjar haga jing pang haga jing duk haga jing kerdu haga bagan jam sim bat bangi tang ga mesim ni pat ni pra haga mat ka phat ga jing mot jing berkat ga jing em baro par haga ying gasam haga jing ya dai jongi baru blai ublai wan man wat inga bari fi Jisu ong pin mat pin yoru ga jing em ga bakarhai ngala wan bakin yo ga jing em bat bakin yo ya ka karhai ru ga jing em ga ba mat yo Jisu daladi kare ga jing em ga bakarhai kare ga spa banang kare ga spa ga krau ga spa jo ga jingim bam jikut ya kare ga jing sup ya ga bau blai lo kolar ya kare ga jing kemen ga krau ga bau blai lo kolar ban ai hanga ba pi ya ga bau Jisu ai ga jing em ga bakar hai lok be ya bangi wan ban psut chu Jisu long ga jing kang wap kum ni da ga ktiu kner nga ba pi u khot u khawai ali ko kon wan kloi para bangabar pingi wan show Jisu lang ba ga Christmas ni shem ye ga jingem bam jigut ni shem ye ga jingsuk ni shem ye ga jingkemen ni shem ye ga jingpan khia Jisu sab span nga ba phi un ba nga ba phi ga terpeng ngin shem ye ga jing ja tha shisha un kan oi nga ba phi u ga dup e nga ba phi oh dap ga jing sngo hun pan yo nga ba phi ngin shem ye ga jingem ga ba hai dala dingin mat ka bakum kata log bai ka ne ka por lai ka ne ka khubor ka dai na man da thik chung phi duai yo Jisu trai Jisu nga don hang ni ma pe nga trai ho nga long ka lang brot ka bla sakma nga ngai trai ba melong jing khang jo ka jingem jonga me pli trai nga wan man ta nga rung sheme trai o ngan yo ban yo syam yang sa sisin ya ka ne ka jingem ka bakar hai ngai trai ba ngan mat ka jingem ka bakar hai namar me khot biang nga trai log ba ik ni ka por la ni la da la phimpat tip yu Jisu manno manuru la phila jingai no Jisu ni phimpat tip yu Jisu gumju Jisu ye ing ba fi khot ye ik ni ka por wan show Jisu nga duai na ma jong pi ni ka por bo train pan khia an pan em mun map ai phi u gdup pi u priang ye phi ha ka gertang ga jong Jisu nga pan bana bo Jisu ga u priang ye phi ha ka gertang Jisu nga kran ba da ga ching ye ka jong blai ba da ga ching ai ai lang bo Jisu Khrist bo khun jong u bulawan ha ka ba kum ka ni ka ayom Christmas ka bangi ong wan man wa tinga bade phi bai ka kti u try ga long happy ni ga por u gudup e je phi u sub span ye phi u pen tingen ye phi u pin ma ga jing sak ka ba phala liam ga jing shampang jong phi un ri chai ja ye phi un pen em ye phi priang yo Jisu ga bor try Jisu nga wan shame ma be nga try pen em nga try pen khia nga try priang nga kum ba nga long try nga wan shame u Jisu priang ye phi kum ba phi long namaro lawan khnang manwa tinga bari phi phin mat agani ga Christmas ka jing em ga ba pher bak la bak bagada ga jing em ga ba kar hai phin mat agani Christmas ya ga jing yasham bak la bak ga jing em ba phi mat ga jing em ga ba kar hai kada ga jing em bam chiket ka bam dan nang no tang no Jisu Khrist bo trai blain gur ko na ga ban da ga rom ga jungo ngai scam ga ga por phi mat ga jing em ga kar hai u Jisu pai ka khmat ga jing e chapi ba du dop ga khti ta ga ga jing ta api ga ga por phila ban slok phila ban ya duai ban ni phila ban phone number ngin se duai lam bat phi ga gerteng u Jisu u ba nong pan em bo try jing ba jong phi amen and amen blain gur ko ye Christmas ka ba suk lam da jong phi amen.